Sngi Hadien ke Ther bom roket ke belasem yang jingim wave teman beriu bersong basa hamairan bam koireng bat penjat artli tay Habishnupur district haga step jong nyau tarik unai luar arja arpusau kalami ke Jingïasiat kuli markeliang hapadeng ki Lehnoh Kuki bat meitei hanun capi ke balam se ke Jingïap hadu san Ngut ki beriu Wei ni kibala yap nak te Jingïasiat ude uriu pat ba ubala rang ba beriu kat balai Ngut ki de ki Lehnoh Kuki but wei pat ude Lehnoh meitei Kani ke Jingïasiat kala jia jiri bam district kabadai ruka district kabajur bha ka Jingïakan art sngoper jat benriu hapadeng ki Kuki bat ki meitei kabala ne la shisnam shiteng menta hagitayo bala dap kila dan ar Ngut ki beriu ki bala yap bat bun Ngut ki bala mensau Hadien ke jingpan hap bom de ki drone da ki Lehnoh ha ki Shillong ka Imphal West bat kani kala pon long yo menteri rang ba ka jala Manipur ban ong bakadai ka kam ki Lehnoh Kibor penyak distrik bat bor pulit kila penjari daga kendon ban kangi ka Jingïalum brio ki jaga baper bat naga bara ikitiar penmensau. Ki Lehnoh kila pendon kam da ki buj siat nasun hapadeng ka Jingïakan at jat benrio ka belalam seka Jingïap palat arspa Ngut ki brio bat daki hajar Ngut kila hab ban petwir nadu jemang haus nam baladam. Ki kubor ki kedo bakala don ke jing persang ban te lakam ya ki Lehnoh Kuki ki bapenan kam da ki drone ban Ther bom ham Manipur bat ki bor CRPF ki balai bujli ya ka 9 Assam rifle bat 22 Assam rifle ki la pendan kam da ki drone am UAV jamming guns ki bala ban siat ya ki drone hasun Kumno ba raju? Kumne kong, ale. Kumno ki kam ki jam baro. Hai ki biang lor. Ai kirashon jong menta ubnai. Hai ta. Ba? Ukau iu unia. Kong undi udai ukau plus F, ukau fortified. Ukau 45? Henry ba? Ukau 45 ba uto ba ai barabor uya pher ayu. Uto ukau ba ai barabor umde ubabha. Kong. Kini ki jingbam ki bangi juba man ka Sngi ki kta ya ka kot ka khia ka jongi. Manta ngi dei ban sngau tu hi ba ki jingbam ki bangi bam ki long ni em ki batei ya ka met ka phat jongi. Ladangi bam ki jingbam ki bom tei ya ka met ka phat jongi. Ila ban yo ya ka jingpang dunas nam mar ka jing bria ki kman. Henry ba uni ukau 45 don jinga dei kumno. Yo i ya ki jing tei ya ka met ka phat ka jongi nak jingbam ka bangi bam man la ka Sngi kum ka iron folic acid, vitamin B12, iodine, zinc, vitamin A bat vitamin D. Namar ke jingduna jongkine ngengat hagi babun ki jajingpa ka sarkar ka persangkar bala banwanra ya ka kot ka khia. Ka FSSAI ka batha ba ukhaw ata kamlu kadut bat ke omkhnyang bam. Ki dei bandon ya ke jingbam ki bantei ya kamet. Knang baha ka Sngi ngila banyo laipo hadu 100% kini ki jingbam bantei ya kamet. But lai kerteng yaki 45 ila banitu yaki da ka sharp plus F aki. Ba uni jingbam plus F pat ngila banyo ne eh. Nang ni kong. Nagani ka daw ka sarkar kala penmi yaki skim ICDS, MDM, PDS kabha na ka banta upajba. Ka sarkar mi kala mangker pang ha ka jingi trelang bat kidukan da ka ba kilapha da ukhau ba bhatam na ka banta ki khna bat kilong kimi ki ba armen dei na kata ka daw batang da uni ujat khau ba bhatam ban sam shabaro kilong yeng nang ni shakman tang da ukhau 45 Ba fikrannya ka jing shisha Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya